Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kinong tre jong ka GVK EMRI hakane ka jela ki bahapo ka Shatri jong ka Meghalaya EMRI Workers Union. Nadu usnam arzakat prabalala kila sedang ye ke jong ki halor ki laipun reutli ki mat jing dawana ka sarkar bat ka jong ki hi haki babon ki kham kadai bait da kalanti ka bajai ban yo ye kini ki jing dawa jong ki nakapor sa kapor kanika kanhon kala le ikan ru ye ki officer sarkar kanthop ru yu menteri badai khmi yakatnan ka kot ka khya ka jela nakapor sa kapor si benta ka jing bodien jong ki yakani ka jing dawa dang haka khatwai terek mentau naitung arjar kat khandai kinong ilam jong ka Meghalaya EMRI Workers Union kelaj bodien biang yakani da ka balai yakando yu sambot menteri rangba ka jela uba preston tensong haka kamra trikam jo hamen secretariat Shillong ki katto ka ne ki mat ki bakham kongsan ki ba kani ka seng kala dawa na ka sarkar kadai halor ki quarter na ka benta kinong trei nangta ka jing duna kinong trei khamtam ki banya ki kali ambulance 108 namar ka jing duna kinong nya kala banbo ha ka jing mapat ye ki pajba namar kinong nya kimyo asho banchong than met batsngi sakawai pat kamat kadai ru halor ka leave policy ne ka jing yo alat banchim chuti kinong trei 108 bat kumjo karukam seo ye ka tulap jongki kajing dawa banthiet ye ki kali ambulance 108 ru daki bathamai kadai ka wai ne ki mat ka bakani ka sengkala dawa namar ki bapanan kamanta bon kila rempalan kajing wan kendu jongi hangni mentak sngi nge kendu wat u deputy CM te kuma kajing I jonga deputy CM umda pat tibelud hire kita ki life rate di jongi ndrei ulashim tam kumunong penyesuk te ban ong yangi pi kilet biang sa office le ye penbait biang sa isien mentala long nadu mencem senem kan jongi ki jongi ki demands ki ba ngi demand ki long ba katukan ni teli ka sarkar kala pediang bakum kita ki kuatar e ka sapendiang bakal yang juga sarkar nrei ki basa na ki life un riutli life teli ki basa ki long baga di management ka di pendiang de hadu kan ni ski mementa bang ekran untuk apa jong deputy CM na kaliang jong ka management ka ong bait ba ye ki bala ni pendiang ye ki bomla ni mlali ka ong bait kata de now deputy CM ula subatai ba ki le penbait la sai kasngi penbait no ye kan kejingi ti haga tagar kom kejingi keren kejingi na kaliang ka union jungi ni smoba ngimpat don kejing hun namar ba kumba kalong ka union jungi ni dawa ya kita ki hok kejingi tapi pulih hantu kadai na kabentaka manpower ni don shortage ka manpower nangta ki leave policy kumba kalong ni di banio ki leave ki ngimio nangta lada utau beri ulej no don kam am kamut kan ni ka ambulans kan sedau no temono bedunong lada ka ambulans kam ya chu lada ngilak simstingi kidunong ki pai bahi te nangta de haba duna manpower ngingi trengi kalong stress tiga jingdu nong ka res yeno kade ka riski kade upai bahi tina kata kadau lada ka sarkar lani lada ka management ka ongba kita ki pai ba lada u banyak ka mulan susam thia kan hap charet tek pai ba kim lele te lada don kinong ba kli kata ka rukom te ngiru nginam thawa thrai adukan ne ndrei ba ngi I ba ka ni ka service kolong riski ki pai ba kata ka rukom ni lalek na ka we ke jaka ban PNI ya lich po health department apo DHS ni lich Shaus Secretary Health kadang kajing yesong meeting hau bunai balai mentau senem te ngai hadu menta keempat pois isi kata kajing keren kajungi te kabasiusi naka hadu menta kasi kan kadang dan ni kajing bomhun nangi namar bau deputy CM ulai suong ba kile je penbait yang sa office la sai kasni tike ke banja la sai ngintip balada ka management kaya ban pen dai kumtu kumba la jui pen akipor baro kemud kan sami
kejeng ki ke batiknya lai teli kalau engka sarkar pakai sependai kawai kawai kadi ya ka ya gani ka tulop jungi ya ka tulop jungi nakalian ka sarkar ka umban pendai kat kumka minimum wages mo te haka jing syam jungi pada kat kumka ni ka demand ka jungi ni tho kum ni haka ka demand ba ni demand ya ka equal work equal pay equal work kat kumka government norm ni ko ay kata namar balai kani ka minimum wages kasiu yang ni kikhen le haka dor kum kalong menta ka minimum wages kim khen yang ya kita ki skill lu ban ki high skill insyangi la de kita ki ba train klem ai ni kat kum kata te ngim hun ni kan ru ba ong ka sarkar ban ai minimum wages ndrei wala ka taru long bakal adon ke jing keren ka sarkar kala peni ya ki jing keren ni penjam ni mo lagi ni ki life nru tuli okay life fulai tuli pada ki basa ka management handu menta kam keren ni ka syus ngap kulut be menta tinang tadi ki kuota ki accommodation ni ka sarkar ko ki sa penbiang namar mitre haka karar menta syu kumun ide bendam ke jaka res ke jaka syong mo ka biang baginya bang yang di kanam kanlong kadi menlong ka ka sa penbiang ni ka sarkar kata ya kata ka accommodation ki kuota ka minimum wages ka kuota nang ta ka we ki ambulance namar ki ambulance ki lajot ti tiar baro khoj aga ni haka jingtre jungi ki tiar baro khoj ki equipments ki ambulance baro khoj ki medicine kita baro ki dijung ka sarkar but la funding ya kani ka project 100% la da sarkar ni la kani ka GBK le kani ka suditan ka agency peniat ka ti nadong sedong la fond lu da sarkar teh kata ka rukom ru ni demand ya ka tulok ko jingi ka government ka dimensi wingi equal pay for equal work according to government norms nomor belai humba pi hau ni banai march ba katu ka jingi ki nomor ba ki nakalian jong management kamtre untuk be ki ki demand si jungi ni lamut ban strike no te har tu ka por ka government ka banno ikan ka strike jungi ka ong belai nomor ba pide kita ki essential service te ka government ni kala tip ingi bangi de kita ki essential service dibelikan siu ingi kum ki daily wages mo kum ki ba lor lingkha lani kum ki nong tre yen kam de siu ni kwa ba kariban siu ingi kat kum kata ka service ka bangi tre jen aba ni ya deal bat ka life and death jong brief nimdon kata ka job security ru kisu penki yang ikum ni kumtai kumba pi menta namar bangalong lidar hang ni mat la ai ka city yang ba ngadi balik transfer te namar ba badam don hak transfer ba ka jing ki na claim lek transfer kadang ka city yang ni menta ba ki khot yang new fu ar kanta na mensis ni layo ka yu la da pimana pu ar fu new kanta ki la be kam no yang te kalong hata ka kom nimdan kata ka security service ka security service te kalong hata ka kom ru kumba yom kom ba 100% la funding da government mo te balai kumbalong ki wei pak department kumba ong ka police department mo kadon ka fire service kadon la ka jong ka MPRO kadon la ka jong ka kidon la ki jong mo apa police department te balai hang ni apa jong ka health department balai ka kadon la ka jong ka emergency cell ka jong ka cell mo apa kalau funding 100% da ka government kani ka company ka manabar ka suan banle ban phatre yang ikum ki robot mo ong no ka pe pede kumbang ye kren hang tu mentan ba ka won suri ke de 24/7 ande lang ye kren pede ana argenta ka di garas jungi kamut kamdi su 24/7 kamut ka don ke er ke kata ka argenta ka bala don umbam no lani kata ka kom ndrei balikan don res takamut kamlong su 24/7 kalau long no 22/7 kalau kata kom ladang ali ta kom kin ong pat ba pipila kata ai ka management iko ban syong no sunana su ki jung management ndei ngi pin i ki jung sisa ba ka sarkar apa 100% kalau funding te balik kam don no la ka jong ka emergency cell ani bon sri ka state ka jungi kanang ba ki pat ba ki nom shem sitong kum